Kublai pi ki perlo ki bapai ya kene channel. Te perlo kene kalong ke video ke bakam karpang ke balong kum ka kubor ban kanuksa shabaro kat ki payu i bat yo ngau. Kata sya ki perlo perjor ki badon ki basa ha ki thai ki snong ki baper. Kum kinong chong snong don kam ban sim bantalang bat snok tilang ha ka imlang salang ban long kum ki atier nong yada nong pene pensa. Kata kabanga ong kalong kum kadang kacing kadau kulum hakiliang bat kibenta baper. Barha kana video kabapen sayo i menta perlok kan salong kawi kanuksa kum kacing pene pensa ya kame mariang. Kata kerpang hakane ke video kalong kawi kapan sapene pensa ya kido doa. Lengba kane ke video ka Village Defense Party VDP snong nong trau nalor ki signboard palabu apo snong kalalai bu sa ha kasilenter jong kawa da kapat tho dak ha ki mau jong kasilenter jong kawa kapaha papo kajing pe jong kasnong nong trau bat kakerteng jong kate kawa kabalalai tho dak signboard jing maham kade kawa lengdo. Presiden jong ke Village Defense Party VDP snong nong trau uba Aloysius Karbani haba ai jingkren ulaong ba nakaliang ke Village Defense Party VDP snong nong trau kalalai tho dak aga silenter jong kawa kum kajing maham ya kinong wi dawai penyap do syok hariu thang bom khang jar bat kiwe bat kerpadru ya kinong song snong kiba marjan kata kamolai thli mau riat wa leng do mau buit ding sning bat kiwe ban pek perman lem bat ulong ba ladalap ya kiba penkheng ken map ken hap hakakuna kaba san pawajar tengka ujaran sekretari jong ke Village Defense Party VDP snong nong trauru ulakan tu ya kite kisnong pamarjan ban but bat burum lem kum kajing snok tilang na kabanta kajing ba jingmiat ya kaba ka Village Defense Party VDP snong nong trau kalasim ya kate kasinjam. Rit dah jo Uput lumaruham. Kelun baca dia gam. Kelun. Nongdu ya era dah ni. Apa? Ya mana ni ada kan. Ada lọt quạch này Jai Diu yang ladep nih macam Tote hakane ga free ni one hakane ga jata hakane wa lundo agaba yuan banbu ya hakane ga panbu ke jongi nagaleng jong ga VDP nong trau naboro silenter jong kane ga wa lundo nadu ka slat jeju adu ka slat sangriang agaba nilale yakane nadu ka skut jong ka ring singsar jong ga snong nong trau
aba kan sunong ukraw ka chim yo lu kaput sinsar na du sa du diu ha du ka untung yang tang bangila banle ya gane adu la untung yang tena kata kadau bangwan bu ya gane ban penne pensa ya gitu gitu wa ha ka ba ki du gitu wa kinyo ban chongne da ka ba kinum jonsu ki ba penjot nane ban bom pathar ban wi dawai ban so kariu nane ban khangjar ban kar musari hakapor kabagi la ban kar tena kata kadau ban nagliang jumi kum ka VDP ni dom tilang hne nagliang jumi VDP no trau ya ka ba iha ban penne pensa e gene do dowa ja ka bangi pikir ban ngin pek perman ya gene ke jinglong jingman jong gene ka nang bagi do dowa kin song ngan bat kin he kin san kin roi kin par ha gane ka wa tena kata kadau ni wan hne longba jong gene ka sanbut ba di nongle dusmon le se bakin salerany ba kin sa chimru ya kata ke jing snopia ak ba mangi ni lale ya gane gebenta kawai nagliang junga ngakwa ban biang ha gane gebenta ham ban garpat ya ini kisnong juga marjan kum kanong ding sning tawa lendo ta mau buit ta mau lai ba kuwe ki kam marjan ya ke ba lese dikila yu ya kene ka jingle ke jungi ke bangin sapan pau wat haki sosial media ba ihap de gabaran ong ya ki kun song kun thau ke ba jong kini ki snong ba marjan ba kin buromlem ba kin ya sumarlem kenang ba ni la ban yo ba kene ke jingkhang ke jungi kamla ban ong ba kin khang du khang dam lane kin khang silenter ha kajingi ni jungi ngai ni khang ban yo bam kata ke jingkhang ban yo bam kan long nin la khang ni gini jingkhang bam du bam dam kum ka dawai ka kharu ka bom ba kuwe ki jing le dusmon ni la palai ya ka jing kwai te baro kini gidong gitan jungi hamtam hagan gidong gitan jungi ni sutungat bahaban ban wan kwai kena langi laban penroy ya ki do kha hamtam e kamot ba nila ban yo sibun ladang iwan ban kwai hagan gawa tena kata kadau ba nila ban pensngau sekepai ba hamtam ni gini gisnong ba marjan lang ba makiru kin la ban ya sumarlem bat ban buromlem nag benta gene ki jing kreistom nag yeng jong BDP jong kanong trau lang ba nila ban yo sibun ki jing mentoi nag yeng jong ni hi baro kawai nag yeng jong ni snong nong trau bat nag yeng jong kisnong ba marjan te tang kata nag yeng jong ang nam don sibun ki kentin te ai ba le se ba nag yeng jong secretary jong BDP don nang ne markman ban le se nag yeng jong iru ila ban ai ki jing kren jong i Chicken Argentin lese kamtam haka badi kene gasi sebelah subun. Tin na balai jonga ba nambon isu ban ong dai su tu terpat kini ki snong marjan ba ki ban ya burom lam ya ga na kalen ki kun ka bi no trau ba ni lale ya kene namta ban kapha ka met kun namta ban im ya ka do dowa na kalen jungi kun ba su tu ya ki snong marjan ba ki pagba jong ki nong snong jong kini snong ba don marjan ba kini burom lam ya ga kwa jungi uda BDP trau ba snong hi ba koi di kwa ba ka to dowa kene nang ban in da kadangi wa ba ka kene ke ka do kene ka do dowa ba ladang ni ki snong le se por yur ni yo ban le kwai ban ya kwai ban yo bam teng no ndai ladang ki we snong ki sim kamu da ka ki pun kam da kini ki nagaleng jungi kala maham wa kumba wi kawain ni so hiu ne bom se bom kini ki khangjar ba nang pa kini ki karmosuri kumba pada le da kini kumba sadu jai nagaleng jungi ni kwa ban maham ru di pagba bagi nang snong kini ki snong marjan da kinde ban bukan burom lam jaga jikwa jungi kita bukti nong kau tentang yang kalau cuma mudah tanggung itu